Shubor nakaslem jong Nong Hima. Ka jingja Rngai ki brio ki bakan thopi ki Nong Nepal bat ki Nong wei. Layo jingtip ba kalakeu sha kan rus pa sahu Ngut. Na ka Jingshlei ka bashar khai hakathan rasua jong ka Nepal. Kat kum ki talong khobor na Nepal layo tho ba ki Nong India ki dei ki babun tam na padeng ki baja. Ha ka ba ki don shispa nyogu prangut. Shispa arpunyo ngut ki Nong Nepal, nripusan ngut ki Nong US, sanpulai ngut ki Nong Ukraine, sanpuai ngut ki Nong Malaysia, laipusan ngut ki Nong Australia, laipulai ngut ki Nong Palat, bat arpusan ngut ki Nong Canada ki Laja. Katei ka kantopru ya ki kendai ngut ki Nong Singapore, prangut na Germany bat Russia, hendriu ngut na Latvia bat South Africa, sangut na Japan bat New Zealand, bat sangut ki Nong France. Shu lai thoru baki don laingut ki bana Belgium bat laingut na Spain ki belajar Rngai kat baki don arngut ki bana Ireland arngut na Italy arngut na Kazakhstan bat arngut na Netherlands ka khobor ka pentebru bamar uwe ubreu na Belarus Bulgaria Finland Hungary Israel Lithuania Philippines Serbia Sweden bat Switzerland ki lajar Rngai